Shillong Healing Festival celebration arhaja open rio, kalas dang nado ka khat nyu trik banai basaw arhaja open rio, bat kan kut ha ka khat khandai trik banai basaw arhaja open rio, ka badai ru ka sngi ublay. Kani ka jingi seng ka balai sngi la penlong hamadan Golflink ground Shillong, ya kani ka festival la khat bat penlong da ka Assembly Worldwide Healing Church. Kani ka jingi seng jing duwai pen kia ne ka healing festival ki don ki jing duwai bat jing raya ro ki jing mane blay bat ki wei bat ki jing duwai pen kia bala lam khamado pastor JS Maulong haringkat lang bat ki bala sha khot sngubha ki pastor bat ki wei ki nong ya lam ki ba Shim bynta ha ki jing duwai. Haka ni kasni satjan ka jing duwai jing pen kia na ka bynta ki bala wan sha ka jing seng kalas dang na do ka por shipho baje misstep bat ka jing seng ya ro bat mane kalas dang ha ka por saw baje jan mien. Haka ni ka jing seng la yo I ya ka jing Shim bynta jang ki babon ki paidbah ki bala penlet jing mut hala ki jing duwai ki jing mane bat ki jing sha khata da ki kamphala jang ki jing sha pen kot na ki jing pang ba pher.
Believe that you are sowing in the right place. And Bible says that God loves the generous giver. This offering is a part to glorify the name of Jesus Christ. Today we can give because God has blessed us and He has kept us with a good health. Those who are believing that I am blessed, so let them hold their offerings in their hands and I will pray for you. Let me pray. Loving Father, I come unto your presence in the name of Jesus Christ. And Lord, in this very moment, oh God, इस समय में प्रार्थना करता हूँ God, हालेलुया। जो प्रभु का ऑफरिंग अभी प्रभु का आपका बेटा बेटी प्रभु हाथों में लिए हैं होगा, वो सब ऑफरिंग होगा हालेलुया आपके चरणों में होगा हालेलुया देने के लिए प्रभु आए हैं। पिता परमेश्वर का जैसे वो लोग होगा अपना ऑफरिंग्स होगा हालेलुया लॉर्ड अपना इनकम से बिजनेस से प्रभु ओ लॉर्ड होगा हालेलुया फ्रॉम देयर इनकम फ्रॉम देयर सर्विस होगा फ्रॉम देयर जॉब होगा हालेलुया ओ लॉर्ड होगा as they are होगा extending their hands होगा to give this offering Lord I pray होगा and I declare the blessing of you upon their life Lord होगा bless them होगा hallelujah abundantly Lord as your word has promised oh God hallelujah oh